Kublai pi baro shakatup Khuborjylla ke donbosco media network. Kimat ke bakongsan mentaka singi kilong. Benya uba arden baproyek ke jinsen syar nakti ke VPP HJDC. Penkup burom ke Nomiwell Memorial Secondary School sanut ke kena pas matre. Ai khusnam ke BMC khatsan tli ki school ke umling CNRD. Ban Soistong ke BJP ke Kongres halor ke Mukadduma National Herald. Permentang ini apa yang Khubor ke kampanye. Presiden ke Voice of the People Party VPP ba Arden Miller basayomot haka khanrio tarik Iaiong ulakran haka jingalang pad ba hayaw thme jawai halor ka phang ka jing penat luo yaki pad ba karilum jantia na ka jing sha thombor haka por election. Hakani ka jingalang pensyai pad ba ladon lang MLA ka maulai ba Bright Starwell Marbanyang ki MDC na JHDC kinong yalam ka party VPP bad kinong kershan jong kane ka party. Uba Arden Ulaong ka jingwan ka VPP hajowai kamut tang ban yo nong haka por election hanrei ban yo ya ka jing kershan da ka jing snuthu jong ki pad ba halor kinong rim pa ka party ka yeng. Ulaong ru Lara day ba kipad ba kiyo ya kamon balat luod banjit ha ke election MDC ulakam sensyar ha JHDC ru enbat ka VPP kumbalong ka KHDC. Uong ru ka nekam day tang ka jingkran wa daw jong hanre ka day ba udah tip ya ka jing shisha. JHDC hagi snem ke belajar day tap hado bedal room ke MDC jong the voice of the people party bagalajan kata kajinga tai ki mat ki babon ba shimlala ban shupniya dorbar tang shpo bat khatsan minute kata kada jing chop ka baning kong ban ngare ban ai kuplay ki bat kinang deiru ban yeng scam hagani ka nongrim ka ba party kalai lam ki ipai babe ngiwan ban ye tho ye bi bam dei ta bangi ngi shukren tang na ka tien yaga jingle bor tang man shupin phami bagi beriukin snow senai ini ni keren yaga jing shisha ni keren yaga jing shisha the voice of the people party kanum keren tang bangin yo nong lani mentoy election lani bangin yo yaga boat snow lam nim ko yaga boat snow lam ni ko yaga boat kala snow tho balai ki boat yaga voice of the people party nim ko namar kata ban sharia haga boat snow lam ni keren namar kita kadaw ban snow lam ban snow snai ni keren yaga jing shisha na keren pa assembly ngai pili habangan the dorbar mantingka ngamal ki paipa jong giant hills kiyo yaga joka lat komba ki paipa jong khasinews autonomous district council kiyo yaga la ngenjin la bat wada ke EC hapo JHDC nganum no ban keren la dangam tek yaga jisha oh kilayas pusang ban side hok banowo kita ki BBB de lari chok makite ka khoi lada rem makite kam khoi yin keren kam nei kata ni keren ni jing shisha kumrong ka long tme ka jingi ka kong dewi kamari ka latampang jong juk ka bamata ngasno khan bangina ban sai ya ka long tme ka bar ton ya ka jinglang ba shur yen yai sai balingin shusno tanat bani thu khana tangi woi piang nong ba balingin sno tanat bani thu khana tangi woi tirat sing nimla si balong ki tirat sing nimla si balong ki kiang nong ba nimla si balong ka latampang jong juk ka bamata ka shong hanga bara phiko ki pat ba be jonga namar kata la bangi keren ya ka jing shisha come on tanamar bangi rem kamut tamangi rem ngin wo daw kam dei ka jing keren jong ka jing wo daw nrengi keren namar bangi tep paga don ka jing lebor ka sakhi ka sathar ka babyang bat barairu bangi ngi peteng ya kani namar ni kwa kumong ban rat ding kong ya ka jing lebor ha ka por election kani ka jing lang kani ka jing sang chong kata kajia khon ka jungi bani pen ka mau iki pai ba bangin penlai lut iki pai ba joka gentles nagi kam thombor ha ka por election ngitip kani ka election ngitip kani ka bangin yo ban jit daga bot daga jing snow thu daga rai ka balai lut ka jungi ngitip kani ka bangin le ban thep ya ka daga bot ka ba kolore ka jungi hakandong ni ko na makata bandem dai bandan menu ba penwit iki pai ba
Ngitip pagkating election kami kecing lempat. Ladang ada kecing lempat marwai na bangdot bangkot sangot kita giweru. Antara kini kadang election. Banginyo ban panpawi kecing sngau kecing. Dah kabangi jit ya ubriu ni kabriu. Kabaka mensim ke jangan kakwa. Kabaka jimut cepat jangan kasion. Baula ban le nak tagari. Bat ka jat ubriu. Ban la kren ya kini hapo assembly. Yo don ke persang ban wadau. Kibangola arpunai mentadang wan. Keren ya kata ka jingle bor. Ni klem singap. Nila keren nadu kasni barapen manai ke result. Nila ai ke jingtho. Nila complain. Nila keren po assembly. Nila ai ke jingtho ashu chief secretary. Nyen ai butin. Bat kum gi nangalam jong the voice of the people party. Nyen sai kenduru. Ya. Kinong penya jong election commission of India. Bagi ni tu, bapa ke Jylla Meghalaya ke Don ke district, kiba kipai ba kimyo ban penenkam lalu je ke hak ke jongki. Bagi election commission of India, kaban penya je ke election MLA House Nam Arhupra kan pengor kerpang ya ke Giant Hills. Ni pun, bagi ni malat, dan lele rem bau pat ba unumyo ban penenkam ya ke jong ke hak. Oh ngai ya ke jingkren jong MP jong ke Raja Sabha Chisen perkat lasgo banum dai ban plut por ban yatai baru breu belama ka school Nomiwell Memorial Secondary School ba penya da karat nong po ka country tarik Iaiong kala penlong ya ka program penkup buram ya ki khana puli ki ba pas bha bat ki ba wan shakmat ha ka examen SSLC bala penmi da ka embos dangshan kani ka school kalapha sangut ki khana banya le ya ka examen SSLC baro sangut ki yo khe ju so bathiang da ka jing pass bha ha kani ka examen ka we ka khana school na pdeng kini sangut ka samla lot sildamon shooting ka basa ha ka jaka rikhun sweat government girls home kala yo hinyo pu pra 0.4% but yo distinction southly ki subject ha ka English khasi science but health education Hakane ka jingle aburam me kini ki khana ladon langru uba Linus Lingdo chairman school managing committee ka kong Evangeline Aim principal kinong hikai bat baro ki khana kani ka school Habakran hagane ka jingelang uba Linus Lingdo ulai khuble kerpang bat yaro yakini ki sangot ki balale bha haki examen ulaong kani ka jingla jong kini ki sangut kala kantiu ya kanam amtang jo ka school handre ya ki yeng ki sem jong ki bad ya ka raj hi baro ka we am ye kini ki sangut ki ro ki khun jong le ka school ki bala yo pendef ya kani ka exam bat yo ya ta result ko bha le ko bha tam nam ta ro ne school hi bor ka we kani ka de sakan mau nam ta ka school mi wel kani ki sakan mau nam ta ka right no po i bolong oi boleh ko na ingon ko boleh naman ba wala ni don ni nan start ala ni don pa ni ko ni kya imla pa ni kung juro ko lang alusta nang doing baro lang bangile no no kam bu swanin ko ya boleh ahmad ka kam ka bangile te congratulations sim si sangut ki bolong ko mo manila ra ko bunam burom to ba Hindi kan mapi mapas, pag ginong hikay ro kilapas, no? Kasi kumel, hindi kan yapi, rehi ngasem mo jong pi, mahi ngasem, matong jong kongtam, ya ginong hikay, ibala tung, ya tau sembay, ya sumar, ya tau jingtung, hadu banyo kay, ya tau uso jong jong, hindi uso uba jauh bakang, ya tau jo uso uba tiang ha hadu kata-kata, te Kajing sumsorong namta karai ngaku melendo dengan rai nombo kepada sponsoring body namta dengan school pau yang tadi sungu kajing sumsorong dan ba kajing enam keburong kebapi sanggul kawanra namta dengan school Sebayang soang tu imo kita belayu soang tu ini macam dur lang tu ngai khot ye emoren shabong tingi khot ya
Aiba Risha Taro. To Khubor yai kong emre emrai bala yang tuka momento si kena dengan khot yai ba still singly bala ne kawai ga momento sai kena kata yai bai kena ni ba 1 second division iba yo san po pra point percentage ita di kong ngani miss ngani samla jungi ibala 1 second division di Melinda Mensong. Tok polisi pun berhasil. Te kadang sakawai kamu EP ke bakam Jyllong mat ke bakam he namar bai kam he nep jabing iyo ro bakam Jyllong. Te idon ro kajing ai special dari chairman jong school jingi kindiat envelope te ke badon hantu se tip ibu pi baru chairman jong school jingi teng sebaban khot chairman jong school jingi bang ai ya kane ka ai sobha sha I ta ide I sildamon shooting Office Block Mission Coordinator SSA Siman Umling Block Resource Center Ribhoi District haka khandri utarik Iaiong kala ai khusnam shaki khatsan tali ki school ki balashim banta haka tobacco free educational institution tofe ban penlong ye ki jaka puli ki balait na ka jingdi duma bat bam duma kini khatsan tali ki school ki lamana daga bateng bande duma biri secret khoini dumasla hajan ki school la pentrekam ru eki kendon beperking eki nong di dukan banom de duma shaki khna namar ka khta eka kot ka khya jongki hakane ka program la khusnam ru shaka BMC umling block halor ka jingla jongka ban le janai bat kala yo eka kerdan ba hajrong tam haka Jylla baro kawai lengba ka jing pentrekam yaka tobacco free educational institution haka block baro kawai ban penken mau ki pat ba ka sarkar India kalawan ra ya ka an ka bakhang bat mana ban pendan kam ya uduma haki school college university ni hakinu kinu ki jaka ya lompat ba daka tobacco free educational institute tofe kani ka an ka thumu ban penlong ya ki pat ba kari India ki bakhot bakhya haba ki kot ki khya kila ban trei ban kentiu ya la ki yeng ki sem hakane ka program uba Mirror Bonds MLA ulalong ukong san kakong Ruby Z Das Joint Director District Education kakong KB Jerwa DSEO barkipal ba kila don lang hakane ka program bakarpang. You always found in my Instagram or Facebook page, I always wrote, say no to drugs, say no to tobacco, and say yes to good health. This is the mantra that I always carry on with myself and always spread awareness to others also that we should follow this. We should take a pledge by saying no to drugs, say no to tobacco, and we should say yes to good health. We have seen through different data that is there with the state government, the cause of death of many we have seen in hospital. That is as per the data within the health department who has been admitted in hospital and who passed away in hospital. Of health to join hands together to tackle tobacco use and tobacco consumption. And for this, we have come across criteria, we have rolled out criteria program, and because of the school participation, Ribhoi district has also got an award last year. We have achieved 95% of activities active school in Ribhoi district. It's all hard work of the school, so I really congratulate the school and all the staff of education who really helped the school and also the education department in implementing and making Ribhoi district as an example district to other district also, because we are the one from Umling Block. Thank you so much for being a role model. More life LP school body heart.
OC Secondary School staff. Thank you, ma'am. Charity Educare. Thank you, sir. Ka Enforcement Directorate ED ketenat ke baka Sorkar India ka pendon kam kum ke atyar bakongsan ban tuet iki breu bat ki kenhun ki baka suba ki long ki syak ki bathar bat ki jingwit ki matre kam jongka. Ha kani ka kenti ka ED kala charge sheet ya ka Sonia Gandhi bat ya Rahul Gandhi halor ka mukadduma ka bayadei bat ka jingkeno bamsap ya ka jingpenya ya ka kot Khubor National Herald ka balami pertai nadu ki por jong upandit Jawaharlal Nehru. Habalami ka Khubor baka ED kala charge sheet ikini arngut shikimi shikon hakane ka National Herald case kinongelam kaseng BJP ka babat ya ka jing sinshar hakari baro ka way bat haki Jylla kala yo ka kabuk siar ban soistong ya kaseng Congress bat ikinongelam jongka da ki jingkeno bamsap bar ben lenep nakaliang kinongelam kaseng Congress kila keno ya ka Sorkar BJP bakala pendon kam ya ka ED ban pentron ya ka sengliang persya kamtam ya ka Congress. Then, with the passage of time, kini kinong elam bahkli Congress, chuang dong among kinong elam jong kaseng Congress, and gidi ka kadi ka wei ka long yeng jong ka Sonia Gandhi bar Rahul Gandhi, you know ki penan kam baklai ki an, ya kani ka AGL, ya kani ka kot Khubor, ki can show pisa kela naga fund jong ka party. Ban pelat ya kata karam jong kai dia ka balakot seduk kendai pokrol. Ti andai de pipet kat kum kaan ka khang persya ginu political party ban yele business. Pi hangi ka wan ka de pi bagawe ka jingle persya kalong ba ka jing persaan kalong ba ka Congress kala bay tingka kendai pokrol sya ka ijian. But ban pelat ya kata ke IGL na kata ke jimbaram lathit kela ya kata ke ya ka IGL lathit kela de company ka bekerteng ke Young India Private Limited but ya kata ke Young India Private Limited la seng tang sau san ngut but angot na pring kita ki don ka bah adu new pun represent halo kata but kita ki angot gide ke Sonia Gandhi but Rahul Gandhi ti kini ke company menta umdai ka jingmat ban shimti ka AGL umdai ba shimti tang ka AGL ka don ki properties ka don ki chaka ki ba bodli kalangar India Lucknow Bihar Mumbai Port Delhi ki prime properties na try ka la kumnum ka lakot ka 1,000 crore te ka jingmat ban senge ka ni company ban shimti ka AGL kalong ban yo ya ki properties through fraudulent means takamot da ka balek bian pi menta ka kes kadang yan ngatrai da pipule ya ka kes na do usnam kani ka kes inshallah register usnam arajar kadar kala sedang ajar kadar ba kala poi syaka trial court teka trial court ru kala de trial pendram tima nakaliang jong kini ki he Congress kila approach ka Delhi High Court but the PE baka Delhi High Court house nam arajar kat sandu kala note down kala batai shai ba ngan chupule kinyan. But the Delhi High Court, while dismissing the petitions filed by Sonia Gandhi and Rahul Gandhi in 2015, observed that the acquisition of AGL by Young India Private Limited evidences a criminal intent. Pi ka High Court na do gitu sistem nu kalapan pau pa ka don ka criminal conspiracy ni. Pi ka criminal conspiracy mdai tang chimti ka AGL. Tan chimti ka company ka juya. There's no issues. Apa India selau ke private company bukan hit ya ki public company sukadan there's a process of law Henry ban shim da ke pisah dengan political party ke balakot ke kendai pokrol ke pisah dengan Congress ban pendon kam ya ka naka bentak ini kam tu kam thiem ka aan ka persya bat menta ka paushai ba ka seng Congress hi layalam ya ka da ki priu ki bedan malicious intent ki bedan ka malicious intent hot until proven ngimpala ban rai pendram hendrai ki evidences ki alam syata Pada kitu ki Khubor nglapoy siya bakun tarahadu bangin daya siyambiang kublay sibon.